Kementerian State Pollution Control Board rengkat kerja training bagi District Administration dari Poi District mentang singi ka arfanaterik ukuran kot ajar of Sau kila pelong ya ke public hearing hapok kosong Omduba Killing. Namar kejeng pan juga company Uranus Stone Product and Co. Menbu ya ke jagat liat mau hakati kisnong. Hakan dikejalang pai ba lawan simtado ba SM Engineer kata State Pollution Control Board kong balakan tiurani Additional Deputy Commissioner ba Eric Kevin Rani Extra Assistant Commissioner ba komjur kina ba snong juga than killing ba komjur kina git kam juga all killing dorbar rengkat duka sang hinjur top youth council. Naglang ka Pollution Control Board kila ong baga jing pelong ya kani ka public hearing kila masngam ya ka so jogi pai ba hakabadi baga jing pan jogi ka company. Environmental public hearing in respect for the renewal of environmental clearance of Uranus Stone Products and Co. at an area of 4.96 hectares located here at Umduba, Rajmarwet, Liphoy district. I have with me here Nicholas Marak. He'll be translating to you in Garo for you do not understand English. I have here Nicholas Marak, and my request is to all of you here to clearly listen to what we have to say before we proceed ahead with the hearing, so that you can understand better why we have gathered here. Just Nicholas to explain a little bit about why we are gathered here. First of all, hakan ka public hearing la ya priang hadu sispa asan pratan lik shiti ke bapan pa bagi kersaan bu ya kan ka kot ngade sakrtsa sa kongrikchet uno sign konjo nagemang yano songoni mamang 닝내간이랑 농자와 만나그만간 sign kon 만족 나gemang 하이다 작사 사건이 마바게츠 몽오데 비명원에사 제거바 아간극 파보 Naglang kasang HOC River District apo ka jalam jong ba RC thang kiyo kala ong ba iya ki pai ba bakin pesngau lan bagi samthu ya ka jinglong lan ka jingbu ya ka kot liat mau ni ka sang la ka lap baka dong ka jing bom hon ka lang ka pai ba har kom ka jing trikam jo ka company kham tam ya ka jing penjabo ya ka me mariang ba ya kal air nakalang jo ka sang kan le be ya ka badar kam. Uranus Stone Product and CEO Kapran Hapore Umduba. Nalang jungi kum kasang New Tribute Council jong ka Liphoy District. Kajungan jungi shane kalong hadin ka jing pentip ka jing jor nalang jong ki pajba ngatray hang ne ki babun hang ne. Nagbaburom biya ki officer jong ka administration ki officer ki badon hang ne ki bare ki expert habare bat ka pollution bun ka jingta habare bat ke eryong ki babu sorry kamur burang hapo jingta abri barka kal air ka bagiring bat peniar mesim hapo jung jaka baborom mi kata atrai hangne public ring ki don ki ba krishan lare ki don ki ba persya ka tangan among henry ka song happy kum ki ba are la lang jui kum gasang hadin ka jingyo jungi ka jing ujor na lang jung ki ba ki basya kata ki basa hapo jung jaka meningrio ki jingran na lang jung ki headman ki babun na gini jaka ki secretary chnong ki noilam chnong jong ki area ki circle ki bahap hapo jong na jaka banalang jugi kung gasang habang iwan sine nalang jong officer mane ki laong ingi ba nalang jong pikum ki NGO jong ka Liphoy district pimla barwan aten hapo jong na jaka namar ba ka public hearing ka balong tang na bata ki paiba ki ba shakta ki ba shong hagitu ki jaka nalang jungi ka kerpat sar ke juan cungi ka jungi sine kamdei balong bangiwan ban penli kano ka huri hura ban mi kano ka jingja ka konflik hapeng jong kinong peniai ban mangi kum ke dalam sang yustu ya kata ila kerpat i bat baburum kila sha ingi bat kata ka juan jungi chelong ba ngisap ya ka sur jong pai ba babun balang ban sekolah dal pitang ri ka wei banalang jungi kum ka sang ba da pai ba ke basong basa hangne ki penpau ya ke jing sakta jong ki habare bat kana ka kwari ka badon hangne kamu ngingi don bar pai ba kata ngi kren dak basai barang juga poro so badong last year dak baburom ki noilam jong administration kadon ke jingja por blasting ya kane ke jingja ka mensawi kata kalau ke besar ta pinsa bisari mi pik ki pai ba ki basong ki basa hapo jong ne ke jaka kadon ke jingja ka mensaw dan mar tang nang su kwa berbu ke jingkeli khnjat hadukan no kala screen ba naleng jong re kopri ha baga bu hapo jeng jaka ka bre hapo jaka ka babun ki pai ba ka song isang ne kamtam ki pai garo jong ki basong basa ne jaka bara
Barang juga poro ke jikta jong ka air ka ring bat player mesin nang ne. Karena marta daw lang jig kung gusto ng squad dong ba. Ina mo siyang click tiya po ini singan segundo UM jong trap ilika o tenat jong ka trap forest. Bagin segundo yu bade kansol bagi bar juru yau deputy commissioner jong ka Riboy district bagin segundo ru yau numi kmat jong ne jiran kursi bodon hangne. Bat hadin kata in say pet namata ka jingpha jong ka paiba. Bat kumolong ne basdang ngolong. Barang jing seng kasang im jup persya iro no ki kampan roy ki bawan hapo jong ka Riboy district. Ringi persya apal ada kelong ke jingta namata jong paiba ubasyong basa hapo jong tu berjaka. Karena marta daw so dong hari sesin hapor di bumta syong syong kelong ba. Kum kesang. Idon kanong rim bar kata nong rim. Idon bar ki paiba ki basya kata lada kene ka company mantana do usam arajar khatnyo kala sedang menteri kam kala ya jero kene company hakabai menta kalong ke jingger kui pai ba ke basong ke basa apo jeng ke than barang juga por kalong ke jingger ku menta ki beduk ke basuk rela da kata ke jingger ku ka kata pan banyu pai ba ngaso bonong kum kasang in sa ai da ke jingtho barang yang administration mulai yang officer kilong ba da pikwa keno ka complain pinsa tho da ke jingtho barang sanut daw iki bagin sa pa iki sya kita ki expert alor ke benta barang juga seng sesin so bodong bagin sa le kendo apo ini si ke bensawani in saya kendo abari bat kerek benta bagi juga por in saya don kejingnya ka komiti kejing kendo lang apa yang kipai ba jong ne ceka hapo jong ne cha kubai shibun